Ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Dong ini pek yakimat Khubor na ka Jylla. Hadin ke jing sange no kontraktor bantrai ya ke surak PMGSY kabadai na Podjaut sya Nongnam Southwest Khasi Hills District namar ka jing bemia sungtu jengmut bat kitrai jaka ka sorkar kalamut ban khang no ya kene ke surak. Henry hadin ke jing penbai apdeng MLA ka mau keruat constituency bat kitrai jaka ka sorkar kenang mangno ya ke tingka biang ban pentrai ya kene ke surak. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization kalapa ya kejing ai jing mut jungka syaka expert committee ha ka bayadai bat ka reservation policy kahito kayeng ha ga nongrim ba kejing ai bah apdeng ki khasi jaintia bat ki garo dai ban pensyong nongrim kat kum kejing bon pai Kaseng New Trap Youth Council ru kalapa ya kejing ai jing mut jungka syaka expert committee da ka bato badai ban wanra no da ka combined reservation kata kendai pulai persen ya ke jai pen riu lom klem da pensyong nong rem ya ki dai ki khasi ne ki garo kala ai jing mut ba 8% dai ban ai shi ki wei pat ki riu lom ki ba syong basa ha ne ki Jylla but 1% pat syaki unreserved category Ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong harangkat kajing trailang bad ka office jong u Divisional Forest Officer Nongstoin lembat ka Alliance for Sustainable Green and Clean Nature kila penlong ya kajing yalang ai jing bersyai pai pa halor ka phang single use plastic management kani kajing yalang ka long ban pensko tho ya ki pai ba halor kajing syak ta kemariang na ka daw ka plastic Ka Hebret Nafisa Beth Dis Imle kapadang puli ha ka kelas 9 ha berwa RMSA Secondary School kelas syajit ban mikmat kum ka youngest scientist na Ribhoi District ha ka Yuvika program ka Hebret Nafisa Beth kelas syajit ban yorung sya ka Yuvika program lengba ka jingi simenta jongka ha ka online quiz game jongka Yuvika program kapala long hau benai leber arajar arpsa Kayeng Bishar Meghalaya High Court hagasi palai ka khalai tarik Jylliew arhajar arpsau kala aipor henriu tayo ya ka sorkar Jylla bat ya ka harijan panchayat committee bakin ya penbet no ya ka kam pala sateng haga bayadai bat ka jingpen keria ya ki laispa saupu artuli ki long yeng na them yo maulong Arngut ki brio kila do e yala ka jing em tang na ka daw ka jing nya klam akor bat ka jing pen hairstead palat unong nya ya ka kali ka bakisyong Kani kejingja kalajahan National Highway 6 Ribhoi District. Ki arngut balayap kidai kebelatip kerteng kum ufrik karkongor na kasnong nongra bat uban rap merbo na kasnong maulen rei. Dong ini kemi menta yakimat Khubor nagari. Menteri Rangba Jongga Siking u Prem Singh Tamang ulapun menaba un resign no ya ke jinglong MLA jong u na Soreng Chakung constituency but un yai beteng banlong kum u MLA Jongga Renok constituency utamang ulaya kun arteli ki constituency ha ke election barang syudep but ula job baro arteli ka seng jong u ga Sikkim Krantikari Morcha kala job hadu live huengut ki MLA na ki live arteli ki constituency Ulapan maap na kipait ba ajong ka Soreng Chakung constituency namar ba uhap ban resign no wat laki la penjob don buram ya uru. Kala don kejing yam brio ke basnguk thang Hakuchi Airport Kerala. Hadin kejing wan poi jong ki mediap jong kitu ki brio ki balayap ha kejing pluding ke basyirkai Hakuwait. Kidon hadu sau pesan ngut kinong India ki balayap ha kejing pluding Hakuwait ban nagini ki babon ki day na ke Jylla Kerala. Lapan kre lapa ya ki ambulance ha airport bankit ya ki mediap shaying sa jongki kat ba ya ki wei pat ki mediap ki bomdai na Kerala on kit sha Delhi airport pat hadin kata on pa sha ki Jylla jongki ka Naga Students Federation kala kuntu ya ki pait naga ba ki dai ban jiet tang ya ki brio ki badai hok ki naga paka hagane ki election urban local bodies kapan long haka arfun riu tarik Jylliew U Vice President kani kaseng Tay Suding ula ong balada jet ya kinaga paka kila banyada ya kariti dustur jong kinaga
Ka Krishna Kumari Rai kalok jong menteri rangba ka Sikkim Prem Singh Tamang kala resign no na ka jinglong MLA jongka na Namchi Singh Hi Thang constituency bat kataru tang hadin chisngi padang syudak bam smai Prem Singh Tamang ulaong baka jing resign no kalok jong kadai kara jong ka party namar baka party ka kwa ban ailat ya kinong elam jongka kibadai na Namchi Singh Thang constituency bakin yolat ban mikmat ya ka constituency la jong ka Krishna Kumari kala ai khublai ya kipat ba kibala jiet ya ka bat kala ong bakam jumudur ban rung sya ka sain Pyrthei lapha ya ka ban yakun election bat kala job Ndrai kahap ban resign no namar kahap buram ya karai jong ka party. Ki san khundai ngot ki MLA jong ka Arunachal Pradesh kuntup yau menteri rangba Pema Khandu. Kila bam smai ha ka sing tho ding bat la pen bam smai ya ki da pro tem speaker Ninong Ering. Kharwai ngot ki MLA ki bam smai ha khten Hindi kat ba ki weipat ki bam smai ha khten pareng bat ha khten la jong. Ka election banjit iu lampang ber usumbut lampang kan long ha kasing sejat. Kala sedang biang ka jing yakan at ha Jiribam district ha Manipur ha ka babun teli ki yeng ki badan ha Boro Bekra subdivision kila Shathang. Kumashi hajar ngut brio ki badai na gejat brio Meitei kila sari tengen ha Jiribam hadin baka mi ka jing yakan at. Mentapat tungin yakmi yakimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Ka North Korea kala therting ya ka Switzerland namarba ka jingkhot jinglang jongka ya kiri beper ban ya kren halor kamat ka bayadai bat ka Ukraine ka North Korea kala ong bakani ka jinglang ka dai ka jingya sala Persia ya ka Russia kidon kumba khandai poteli kiri ki balalai bani shimenta ha ka jinglang ha Switzerland ka jingkno jong ka North Korea ka dai namarba omshim la khot lang ya ka Russia shakani ka jinglang ka California State University ka badon ha Los Angeles kala kentu ya kisamla puli bakimdei banwan sya university namarba omla ban pelong kelas ni ban le ya kino ki kam hapo university namarba ya ka university la kerkot dagi ba ki ba pelong jing ki ban Persia ya ka jing hiartma ka Israel ha Gaza Strip ki ba ki ba Krishan ya ka Palestine kila yorung hapo university bat kila kerkot sendon ya ka haduk menta kidang don ki samla puli bat kinong trei ki padang sakut sepo lada jaba ki pulit ki mlaban weng ye ki nong ye ki bor penia jongga university ki lapan kre ban penlong no da ka online class ya ki samla puli menteri rang ba do ka India Narendra Modi ula syong jingyalang bat president ka France Emmanuel Macron ban yakren ye ki babun ki mat ki ba ka India ka hap ban ni trailang bat ka France kini ki arngut ki nongyalam ki la syong jingyalang hadin balawai ka jingyalang jong ka G7 ka balalong ha Italy Macron nyow yaw Modi kum parlok uba itam jong bat ula kamru baka India kan dei kari ba klan bortam hapo ka jingyalam jong Modi ka jingyat pilgrim jong ki Muslim na Kylleng ka Pyrthei ka bala tip kum ka Hajj kala sedang naduk ka singi thok ding kani ka dei ka jingyat pilgrim ka bajulong manlau snem ha ka baki riu ngai Muslim ki jutu cha Mecca ka jaka maneblei ka ba tam jong ki Muslim ka badon hari Saudi Arabia Labatai ki pait ba baki dei ban pen krel pa ya ki jingdon kam jong ki kum ka Shatri bat ki jan phong bastang namar ba ka jingshet ka sngi kala palat ya ka 90 degrees Celsius kito gilong kimat jong kani ka jan met khat sau tarik Jylliew Khubor